Dang hakane katayo ngilala ban pen I khubor halor ka jing dommat ka jing bitar ki Samla Pule ki bampat yo eka scholarship hado ka bala penlong yaki ban let ban mi seka office ka Directorate of Higher Technical Education DHTE ka badan halat mukra ban wat jing tip halor ka jing bampat yo jongki ya ka scholarship jong snam arja arpulai arja arpusau kadlong pat ka khubor ka ban pen kemen ya kini Samla kata hadin bau menteri rang ba ka jelau konrad ke sangma ula pentip ba ka sarkar pedang kala pelat ya ka installment ba khat du jong scholarship ba kot prapusan point not nyo khandai Klur tingka hapo ka scheme umbrella scheme of post matric scholarship for SD students for the academic session arja apulai arja apusau syaka jella Hawa pentip halor kene ke jing pelat Pisa ke sarkar pedang hakar insan social media X menteri rang ba ulaong baka Pisa scholarship kan sapau no haki bank account jongki Samla Pule tang kini ki shisngi bat arsengi ban wan hakani ke insan X menteri rang ba ula pentip baki dan hadu nyopo hunri hajar nyo spa sanpusan ngut ki Samla Pule ki bala tap kerteng ban yo e ka post matric scholarship hajalla Nolor kata ula pentip baya ke installment ke baningkong ke bakot saupu ar point lai ar Klur tingka la pelat hak ar pusau teri ujelio arja ar pusau ke baya ke Pisa la sam syaki khatnyo hajar lai spa nru pusau ngot ki Samla Pule ke installment ke ar ke bakot hunriu point nyo Klur tingka ke bala sam syaki lai pu ar hajar nru pusau ngot ki Samla Pule la pelat hak ar pau teri unai wing arja ar pusau badi ke balai bat ke bakhadu ke bakot prapusan point not nyo khandai Klur tingka ke badangsa ansa sam syaki ar pu Hajar lai spa arpu nyungut ki Samla Pule. Shushu menteri rang ba ulaong baka sarkar ka kut jengmut banang penjanai bat penstat ya ka scholarship bat ban pen poi kloi syaki Samla Pule ka jella. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya